Samla Hubert palir lai po arsenem kerta ubasang basah nong se apa Shillong watla udon hapdeng gajing duna kibor yo sngo bat bam lat kren Henry kini baro kijing kim shimla khang ya kijing angnut jung u bani shimenta ha kijat jing ele akai bau i bat sngo tenan Kini kemon Bajwat jung u kala kringi ki babon bikin wan shikmat ban yerap ban kershan bat ban ai min sim ya u ban poi shakathong ka bau angnut Kini kesap kepong bau Hubert udon kalapau perthai ha kabau la job tengi kijing kop arm wrestling. Ha kini kekinti ke minta Hubert ula syajit panet shiminta ha kijing kop yakun Khyrwait kti ni ka arm wrestling ka banlong naduk ka khatsal terik hadu arpoi terik risau ha daki. Haba kren chikilat pathai kubor kakong Miriam thank you kalai thu badon shipongut ki samla ka jela ki baduna department kin net yakun ha ka jingile akai international arm wrestling ka banlong nadu ka khatsau hadu arpoi terik risau ha kari turkey nakaliang jong u Hubert ula ai kuble ya baro ki bayarap pat kershan ya u ban net shiminta shakani ka jing yakun Ula kerpat ikipat pak kejela, bakin bo ah kejing duai jongki nak kebenta kini kejing temu, kenang buun poi syakatong champion nak kebenta ke burom jong kejat penriu bat kejela Meghalaya. Yung hawai telak krep ha. Yung ngalap krep ha lembaga jing ai kacing ai nisim jong iba alan ku jong iba alan sun ba impersang ba practice ba lada di itu puar ba kandiat kimba si banai yo ba practice nakaliang gajong i don ban ong i kwa ban ai kublai ka pang ya barok kai ya ki hami hapo me clear kan ka rikasi ka jong i ba ki bala do sinyang na ka benta jong i ban ya ra kai benta ka jong i Yung katigasin ka panikong iba katigasin kasin ka panikong kumukha ni kari kasi ka jong iba hadu shipong ngi yo ban shimanta shathi shapo Turkey i dan ru kacik german bala syai kasngi insami no syai kasngi khalai tarik nangi kacing kerpat nak kalian kacung iru i ang ba kerpat ba nak iki pai chung ka Meghalaya chung ka rikasi kacung i ba inbu lang kata kacing ruai nak benta kacung i ang ngakarman ru ba karman ru ba lemba kacing ruai kacung pi salah banwara eta kacing job ya kari kasi ke chung tengge ini je lakai ya aku play sipun ngan sora ke chung chong tengge je lakai tengge Amrsuling competition ni competition you be elect ya aku me kan Competition ni. ka competition ka dei chung ka international apa Turkey Amrsuling ka chung la kai ka chung i ka dei chung ka sport ka dei chung ka arm wrestling ti komentar ka dei in mikmat ya ka kari India shapo international ka balong ha Turkey adu khasa adu akulai tarik mentau banai kacing yarap cungki kacing no sinyang kacungki ngin salah ban pendolong yang tak kacing kuat kacing thang cung i ban let shibenta shapo international balong ha Turkey nai ku play ki paro ki bangim la shu ban cer kerteng la ki dei ha banyi kendu halimpi sengkin la ki dei mengisong kaliru ki ai wala da kimdan na kaliang ban yarap sponsor undre ki ai kata kacing kerpok cikir biang i bainang la ban yakun ban wara eta kanam ke burama ti ngai ku play kerpang ya kiru ti lada ngai bu kacing kerpan na kalian ka jonga ba lada dan kinu ki ba lesing akum kelat ma
ngapum kelat ikiru subhashim kum kani kaching ai kublai national dat nakaliang ka jongaru yaki ba wat thong shimru kum kani kaching ai kublai ka nakaliang ka jongaya barapat ti nga boru kaching karpat ya kipai ba jong kari khasi barapat ba subha ba seperti kami ba pinbu alam kata kacing ruai ma kacing ruai kadi ke bakong santam hakmat ma pinbu alam kata kacing ruai hakmat ba sami no la shai khat lai tarik listap ti ka flight gandai san shiteng jan me ko hati shapo Mumbai ti ngi kwa bat pinti ba sami no la shai ka khalai tarik listap ni ti ka flight gandai san shiteng jan me ti ngi bu ta kacing karpat ba baro khakim bu alam kata kacing ruai ba in la pan ublei hi unri sumari kata kanti ya kacing iba jangan bat ba habi dan hap takabat ke bai lo kumni bai ingo sko bai ngai ban karan tingi bu nang kata hi ke cingkapan ban nakaliang ke jongarung ai ku bai ya paro khat ki bala no senyang ru ya kata kadai ka cing senyo senyang ke ba kepala pelang ya taki kepala pelang ya taka kaduria ba ma mesti yo aku kan ni kalat bai ni ban ni khmat chati ti nakaliang hi ke jonga hi ngamdani ai ban ai ya phi re ngan bu ngan kan pau bai ki cing bai ba blai hi uri unang the kita kicing kerku kicing kedua ya pi ba pin bahar kata kabai kecil ba pinang laru ban penyak siapa yang tak kam ke ba pi dan ada museum ban yarap la miki para museum ba la ye kasem ke jungi ba ikwa ba kipat ba barokah tu kari khasi ba yarap sponsor i ate ngai publik kapang i tak te lamba ka jungi hi ban sala ba penyak siapa yang tak kam ka jungi hadu ba kibon ki media ki bangi rung la ban jar kate ki lawan ban yarap ban Shillong ki barokah ni publik kapang ki tin abin kong ngan ai publik ya ka Shillong ka jungi ka bala khala podi i ka dei na po nong stain ka dei na po maurok maule ba ka bala kuburam i ka sim ban kong i kuburam ya ka barokah ka maule ba area ki tu barokah kan thuplang ki dan ba ki seng halang ba ki bahayeng hasam barokah ki dan nang tu si kabaan ngai tu blai ka palo ki ka sur ki nongwas ki bala ka thup pun Shillong ki bala wan ka tu gas ni aku pra tunda ba lai khau tarik ki bala do ek senyang chungki tinga ai tu blai ka palo ya ka Shillong nong se ka blai rap pan korsyan nang i nang ta ngai tu blai ru ya ka Meghalaya Association ka seng kan thai bhalang rat nong se nang ta iki umjer la po nong se nang ta yaki nang ta yaka jeseng kan thai balang nong se ka balawan bu e ka ta ka chingwai ma ba ki wan bu e ka ta ka chingwai shwa ba imi na yin tingai ku blai ka pang ru iki ngai ku blai ru ya ka balang nong se presbyterian nong se ka balawan bu e ka ta ka chingwai ya i ba shwa ba imi na yin kila ai ka ta ka chingkar ku ko ya i ngai ku blai ki ru ti kapa ngan ai ku blai ka pang ru ya ki mekha jong i Hubert palian ki bla dar betalang hakari ka kam ti ngai ku blai ru ya i pa alan sun marwanian nanta i maret nanta i badi ki ba te maki ki bala mi shakhmat pa tur pan i ta ka kam ka jam ka chongki ba kin le chapo ka sport di parman ban yo e kata ka sponsor na mata ki bara shipho mat ki pan le chathi ngai ka pang ru ya ki badi lamba ka chongki kin sala ban yo e kata ka chingira na po ka sport di parman ate ngai ku blai ru ya usiam chongi ba iru ila yarap na kalian ka chong ishimat ba shilak san phoi ila yarap pinang beta chong iru ting ai karpa ngai ku blai ru karpang i badi lamba ka chingyat nanti na i Mama Daniel thank you ila yarap biang iru ngai ku blai ru karpang i ti skawai ber ka ching ai ku blai ka chong pa karpang ru ka chong ga ka de yakipat